kohan men ko para baro mangi hakajing em kajungi ngidon katong bad habang ibu katong hakajing em kajunga kajung pi lada ngilong ki bahe ki basan ne ki khna school ki badang don apreng kajung pule wat ki khna redro habang ngidon kane katong hakajing em kajungi ngi le kat la kadiai ban yo mat ya kata katong hadu bangin da job ngim kwa bangin rem siteng lenti ngim kwa bangin kelon hapdeng kelenti kat bang gidang yaj ban yo mat ya tau thong jong ka jing em jungi den mata kadau ngi bulot met bat man sem bat jung mot bat ka jing perkhat bat ka bor jung ka man sem bat ka bor jung ka met ban ya le persha ya baro ki jing e ki bakhang lat ya nga bade pi ban yo mat ya kata ka thong ha ka jing em ladang adon ka thong ban hakajing em junga ban yo ya ka kerteng ka nam hakane ka perthei nga persang kala kadiai ban yo ya kata ka kerteng hakajing em ka junga ngam kwa bakiwe kin penrem lane kin yu roj ya kata ka kerteng ka junga hanrei ngale ki kam ki babha yo le se ngale ki kam ki basneu yo le se ngayai de kalenti ka babha yo le se ngayai de kalenti ba khongwan yo le se ngayai de kalenti jung ka jing i bad yo le se ngayai daklanti ban penjot ya kiwe ban yo ya kata katong lane kata kerteng hala ka jing em don ki briu ki ba don katong bangakwa balong ba kraw ba kiwe kin dam kin mane yanga ngakwa ban sansyare kiwe ban yo ya kata ka kerdan ka bahajrong ban sansyare kiwe ban pai ban khme ya kiwe kumju ngale ngayat kalanti ka babha ngayat lanti ka basneu ngapan sengu bahaya kiwe ngari ngakop kiwe bad don kapor ka ba ladang ayo i bangam la ban le hakane korkom ngapersang ro ban penjot kiwe ban yo ban sensyare kiwe kini yo le segedai kita ki thong ki bangidon hakajing em gajungi kumong mene ki thong ki kathong gajunga gajung pi kaper uwei na wei bro hanre baro hakajing em jungi ngidon kathong ban ngi kwa ken bangin yo khet ya tau so jong kata kathong ka ba ngilabu ha ka jing em kumju jisu mata ka sngi ha ka gospel ka ba ngi dang supule na ka gospel jong Matthews kalanong ka ba khadan reu arpusau hadar pra u jisu kren na ka banta ka jing em kristan junga ba jung pi ka jing em kristan junga ba jung pi ru kadan kathong ka e kata kathong jong ka jing em kristan ka jungi ka dei kajing im bom jukut kadai kata kajing im jong kajing suk beneng ha kana ka perthei bat kajing suk beneng ha kajing im balawei jungi kanai kadai kata kathong jong kajing im kristan kajunga kajung pi ngidai ban kan mau ya kane kaspa ka pheu ka hajar ka tangka kamdei ka thong jong kajing im kristan kajungi hanrai kadai kajing ej kadai kajing suk kajing yalong ka wei kanai kadai ka thong jong kajing im kristan kajungi kaspa ka pheu ka hajar ka tangka ka kerteng ka nam ka ba ngingi don ka ba mangingi buah ka jing em ka jingi ki dei tang se banta jong ka jing em breu jingi kam dei ka thong jong ka jing em kristan ngi dei ban kan mau ya kane ko han men ko para han rei bon sen ngi pat ngi penlong ka thong jong ka jing em kristan ka junga ka jung pi ban ngi don kata ka jing snu thu bakla kane ka dei kata ka jing em ka thong jong ka jing em kristan ka jungi bangakwa bakiwe kin burom nga hapo ka balang kamdai kata kathong jong kajing kristan ka junga ka jungpi kajing long leng do kajing long reuniam ka junga kajing long junga kumunong yalam kamdai kathong jong kajing kristan ka junga ka jungpi hanrei kane kajing long ka bangalong menta ka bangadon menta kadei kawe ka lad ka ban yarap yanga lene ban kristan yanga ban ngala ban yo ya kata kathong jong kajing kristan ka junga kajing bom jukut kajing suk peneng ka bamangi ngi kmelenti den mata kadau jisu ha ka gospel ka bamanta ka sngi uang sha yang ko han men ko para lada kumu kristan ngi ladon ka ne ka thong jong ka jing bom jukut ne ka jing suk peneng ka bamangi ngi tresitom ka ne ngi de ban le kumno ngi de ban len la de kamud ayu ka ne ka jing len la de kajing len lade kamut kohan men ko para habanga ngadim rengkat bat pi habamanga ngadon rengkat bat pi ngaong haladi nga ngamlongi hakmat jung pi nga ngalong baret
ngalong ubaduna hanrei namar bang ejepi pi pilong hajrong ne hakmat jonga kane kadai kata ka jinglen la de ngam kwa ei haka jing im hanrei ngakwa bakiwei kin kiu ngakwa bakiwei kin lebha ngakwa bakiwei kin yo kata ka jing mentoi haka jing im ga jungki katba ngadong ong haladi ngadei ubapej bakme kine baro kidai ban sngap ya nga kine baro ban le ya ka e ka bangong ladang adon kum kane ka jing snut hu lane ka jing angnod ha ka jing em ka junga ngim padon kata ka jing len lade ka jing len lade ka bau jisu ong ba ka jing e ju kres na ka banta ki wei na ka banta kata ka thong ka bang adon ha ka jing junga ngahaban pen red ya lade ngahaban pen duna ya lade ai ba ki wei kin lebha ai ba ki wei kin lebha lengba ka jing kersan ka junga lengba ka jing e ka junga lengba ka jing don rangkat ka junga batki kanai kadai kata ka jing ong jong jisu len lade bangan yo ya kata ka bainong jong ka jing suk beneng kamaru jisu ang ngidei ban kid ban ba ya la ka jong ka ding phna ka e kata ka ding phna ka bau jisu ang kam dei ka to ka ding phna ka bau jisu kidu ba ka ba mo usha sa nar phna halum kalbari kam dei ka to ka ding phna ka bau kris uang yang abade phi manta kasngi phi de ban kid ban ba ya kata ka ding phna ka ding phna ka ba ngi de ban kit ban ba ki de ki kam ki jam ki ba manga ma phi ngi le man kasngi kita ki kam ki ba ngi de ban le haka jing em ka jungi ka kerdan long pa ka kerdan long kmi ka de ka ding phna jong phi ki kimi ki pa ma phi ki samala ka jing em samala ka jong phi ki kerdan pule jong phi ki kam pule ki jong phi kino ki kam ki ba phi de ban le haying ki ba phi ban le hapo ka imlang ka salang hapo ka balang kita ki dei ki ding phna ki jong phi kum ki khon samla ki hep ki barir kum ju ka jing kong usnang ya mei pa ka jing burom ya ki mei pa ya ki bahalor ka jing pandep hok jong phi ya kano ka ba ki bahalor nei mei pa jong phi ki pha ka dei ka ding phna jong ka jing em jong phi yang ngi ki ling do ki runiam ka kamyalap ka jungi kajing im ka bangi de ban im na ka banta jung ki wei ban kersan ban yarap ki wei kata ka dei ka ding phna ka ba mangi ngi de ban ket ban ba Henry Bonsen ngi klet ban ket yala ka jong ka ding phna Henry ngi persang ban pen i ya ki wei komno ki de ban ket ya ka ding phna kane kam dei ka bau jisu kwa han men ko para hakane kasngi but dei tang hakane kasngi Henry man kasngi ha ka jing em ka jung a ka jung phi u jisu u khot u wer yenga ba de phi bangin don kata ka jinglen lade ngin pen red ngin pen po ya lade ai ba ki wei kin leb ha ka jing em ka jung ki lang ba ka jing lan junga ya lade ki wei kin yo ya kata ka jing em bom jukut ha ba ki wei kin yo ya kata ka jing em bom jukut ngaru klampap ngan yo ya kata ka jing em bom jukut lane ka jing suk beneng ka bangi kemelanti kabahar sa chisin ngin pan kan mawila di token ko hanmen ko para ngin kit ngin ba ya baro kita ge ding phna ki bangi de ban kit ha ka jing em jungi paman la kasngi da ka ba ngi pandap hok da ka ba ngi le hok ya ki kam ki jam ki bangi de ban le haman la kasngi jong ge jing em token man ta jar ngin khabrip la ge jong ki khmat ngin pan ka bor no jisu bangila bandan kata ge jinglen la de bangila ban kit ban ba ya lagi jong giding phna man kasngi ha gijing em an yoro yaw Jesus Christ